Sin pat kepada swabha bat aku boleh pi barok perlok bi ke jangai ke bolong knong support barat ba yo ni channel jengi de kene ke por barat klip mat ke ba menta ku tepik jengi kolong sepang ka khana ka badon halendat jo ko we ni ke jing ruai ke ba iso tenat ba ban ruai ya ka kata kolong ke jing ruai number lais pa pra ka ba ngila ban syam kut kum na ko jing ruai ke bala penmi da ka kasih jantia Presbyterian Assembly ke jing ruai ke bakar teng ngas ngos kem Jesu ulong jonga te suap ni ya seprang le se don ke prolog ke bom kan mau ke jing ruai tu menyesnap kendiat ke jing ruai ngas ngos kem Jesu ulong jonga akaburong le ngayo mat pa jing pen em nayo ba jing sis pa das nambah kodo das sayanga ya kan ke jing ruai ke badon ke khobor jong ke jing ro ke jing aingu yo blai la thok ka we ni ki sekri ke jong blai ka bala matla la ne ka bumla syu ban yo i ki khmat jong ka nadu ba ka dang khunlong na mar ki jing pang ki bala jia hapo ka mat jong ka bat ka kerteng jong ka dei ka Franny Crosby la ong bala khaya ka kasnam sejar pras pa arpau bat ka long ka khun ka ba marwei ki jong ujon bat ka Mercy Crosby ki ba im bat ba chong ba sa hapo New York City jong kari Amerika bal ong bahaba ka Franny Crosby kadang don tang kembah riu bana long ba ukpa jong ka laklat no na kani ka perthai da ka ba ino no chadin ya kemi jong ka bat kunjur ya kemi e jong ka Unice Padok Crosby pekin ri bat penhe pensan ya ka bat hasua ba ukpa jong ka on klat no na kani ka perthai long ba ka Franny Crosby kalayo ya ka jing pang bayong kli bat jing pang sit ka bajur haduk ta haduk ba kalakta bat pensitom ye ki khmat ki jong ka ru haka ba kadang don tang ko bandu tayo long ba ukpa jong ka la le dra ya ka sa doktor na ka banta banyo ya ka jing sumar ya ka hendrei pen ban long ba to doktor ula pha yu ban sop ya ki khmat jong ka da kata ka mustar plastar la ne kata ka jing sop ka ba layo da ka ba dung ling ba jong u sieng sambai tesu balong ba kata ka jing sop ka bala sop i khmat jong ka long pen ban kum kata ka jing kelas don ya ka jing im ka jong ka haka ba kala du sendon ni ki bor yo i jong ki khmat ke jong ka si junom hendrei long ba wat ha pedang kata ke jing long mat lai khmat jong ka ha ba kamla syu ban yo i hendrei long ba ka Franny kala he lasan kum kata ke khna ke ba kemen bat ke ba smart busting hadin nang ta long ba kala let ban pulih ke we ke skur ke badai na ka benta ki ba mat la ke badan hapo New York City bat hadin ba kala pendap ya ke jing pulih jong ka na kata ka skur ke badan hapo New York City long ba ka Franny Crosby kala long ka we ni ki chai ki nong tho jing ruai la ne nong tho potri ki ba pau nam bha ha ki to ki por bat nang ta long ba kala tre ru kum kono hikai ha ka skur ke ba maka kala leit na du ka por ba ka dang riet bat long ba kala hikai ya ka English grammar bat ka subject history hadu ka senam sejar pras pa san popra bat de ka por ba kalong kum kono hikai ka skur long ba ka Franny Crosby kala ya poi kha bat utenga jong ka ubakar teng u Alexander Van Alstyne nadu ba ka dang riet long ba ka Franny Crosby kala im lasan ha kata ka jing long Kristan ka bas kem ha ka bana du ba kadang rit ka kemi bat ka kemi jong ka kiju penpule ya ka Bible bal ong ru ba ka long ka briu ka ba klain ba ka jing kan mau jong ka ha ka ba jan poro ki linong bat ki dekat jong ka Bible kala kan mau lendat ha ka khli jong ka bal ong ru nadu ba kadang rit ka juso tenat ban tho ya ki jing ruai bat kata ka jing e ba ka jing so tenat jong ka ban melin ban tho ya ki jing ruai long ba i kum ba ka kam penthut e chpang kata ka jing long jong ka hakaba watla kam yo i ki khmat jong ka ru bat kala sot ru i kin tin da ka ba ong imat ka dei ka jing ai ba ka jikur khu ka jong oblei yanga ba ngadei ban long ka briu ka ba matla boro si jing im bat ngai ngu yo oblei ya ka ei ka ba ula le ha ka jing im ka jonga su kala ong if perfect at least sight were offered to me tomorrow I will not accept it ba mut la dala syai untuk waya ngai kata ka jing yo i ka bajana ya ka ni ka perthai dalele ru nganam tre bat kala ong ru I might not have ever sung hymns to the praise of God if I had been distracted by the beautiful and interesting thing above me. Let's say nganam la ban ruai bat ban yaro yo utrai la dala sya penthut no yenga da kata ka jing bhabriu bat kita ki ki bas ngotenat sepang jonga bat sisin ru kala ong when I get to heaven the first face that shall ever gladden my sight will be
that of my savior ก็บ่หมดหบังละปอยสิบแดงกระดุดขมัดกบันนินกองตับเนกบังอาโซคอมเมนบันโยอีกันลองกระดุดขมัดกระจงอุนงเป็นเอ็มจงอาเยซูคริสต์บัดกระดาวบัดกระตันไรกับเป็นลองอย่างนี้ก็จึงรวยกับกันมีก็ลองกันเน่ลองชิเซียนฮักเอาไว้กับสิ่งกัดบากับประลอกจงกับฟรานีกตากับพูบีนับก็ละวันกายหายงจงกับฟรานีมาลองหังตากะลายะทุยะกะเอ้ก็จึงเติมนั่นเองกับมุสิกกับบดอนฮับปอกกับจึงหมดจึงประคัดกับจงกาบัดหาเดียนมากะลาชองบันเติมยะกตากับเปยโนยะกตากับสุรจึงเติมกับบดอนฮับปอกกับจึงหมดจึงประคัดจงกากับพูบีกะลาพายเสียกับฟรานีบัดกะลาองกะเอ้ก็ตาจึงเติมกับเกรนฮับพีบัดหังตาฮิลองบัดฟรานีกะลาจูบากะลาองโน Blessed assurance Jesus is mine ก็บลาเป็นกะลาชาคตินคาซีngas ngaus kem Jisu ulong jonga mat kumjur kala beteng ya kalain ke baar ke baong o ke buromba ngayo mat lepa bat kumta long bakini arngut kila yai beteng ban sina ban thau ya kata kajirwai bat tang hadin ke tu kat ne kenta long ba kila dab ban sina ban thau ya kene ke jingruai ha ka ba ka frani kala tho ya kilai tli ke dikhot bat ke crossบัดหันเด่นก็ตัวกันในปอนักตากจิงเยเซียมจงกินในอารมณ์ลองบักตากจิงรวยกลาสะเพียงหักกำลังโซดองจงกีบาลังกีบดอนหักตากระชนองบัดชูลองมันบุนกีจิงเยเซงลังก็เลยอสงเอาอยู่กันในกจิงรวยบัดยรวยลังหักจิงเยเซงก็จงกีบัดเด็กนำเชียจาร์พระสปะญผู้ไล่ลองบาลาเป็นมีนิงกองเยกันในกจิงรวยบัดที่กินเตียนจงกากบดอนริงกัดบัดกจิงเต็มหักก็มากระสินก็บagiขอดกับปาร์มารไกto holiness and revival miscellany kumjuru long baka frani crossby kala tho la entat la kumno kumba praja teliki jingwai gospel haka jing im ko jongka ka frani crossby ka balong kanong tho kanong thau jingwai ka ba khrau bat ka bo nam wala da kamyo i ki khmat ka jongka hanre ki jingwai jongka ki la kta bat pen kala ya ka do nut bat ka mesin bo pun ki priu haka leng saudong jong ko prathai bikin yo ya jing kala ba mut bat ban pen yesuk ilade bat ublai kane ke skri ke bakrau jong ubrai ku long kum kanong thau jing rwai kala khlat no ha ka ba kala don kendai pusan senam karta kata ha khat artrik brai february jong senam sia jar kendai spa khat san bat la tab don burom ya ka ha ka lum jing tab jong ka balang methodist episcopal church ka badon ha po brightford connecticut jong ka united states of america te ka tung la po sha bakut jong ka khana jong kan nega jing ruai ngas ngaus kem Jisu ulong jonga malada phikwa ban tip kham bania chapang ki story ni khana chapang ki jing ruai bat ki dong tho jing ruai phila ban thit ya ka wei ka kot ka ba kateng ka 101 hymn story book te nam ta kan ni por ngan pan kut no su hang ne ngin sia siam pat ha ka wei ka video ku blai sibon ni phibara